Go patching your bamling. Nyango imi ablay jang a try chisu. Nyango imi try. Milong baday go try bingin pen crow. Milong baday go try bingin yaro. Milong baday bingin money go try. You wanna jan jomi in a clamat governmenta. Try ban I can go try a jingim go jangi ban I can go try a donut jangi go try. A blay jang a come ga jinkinya can go try a kamat jangmi. Try choosing him, then he can go thrive and sick young. He can let Hagi Jummy go thrive it. And the tongue man I got on jingy go thrive. He saw Kermiang Center jingy a blagum getting Kinaja getting I know shami thrive. Jesus were corony I know him thrive.
Sashi sian pan I kublai pi baro ki bapet ya kan ka channel haka kerteng ka ba thiang tam jong try jong I Jesus Christ ngangin scam pila amat cibun ki jing kurku lang baka jing hikai na kaktien ka jong blai ba haka ni ka sngi ka ba mentaru haka ni ka por ka ba menta utrai ukwa ban kurku yi pi da ki ek ba thamai ken kat ba pidang sngap I kaktien ka ba khoj ka jong u ka kerteng jong ka kubor ka ba blai ubu haka donwat ka jonga haka di kesngi ka bamenta kalong ka Umphniang ka batut sashi sian ong ka Umphniang ka batut nga pensong nong rim ya kani ka tien ka jong blai ka bangina snap hani kesngi ka bamenta na ka kitab ka ba ar jong kisim kalunong ka basaw kan khot ka ba ningkong hadu ka ba hanyo ter bat haka ni ka por ka bamenta ngan puli ka khot ka ba ar bat ka basan u Elisha ti ula ong haka ngan le ayu na ka benta jong pha tu ya thu yanga phadan ayu hayeng kala ong ti ka shakri jong mi kamdan hayeng rei tang ka Umphniang shikhiu tang ka Umphniang shikhiu kumta kala lekno na u bat kala khang hadien jong ka bat ki khon jong ka kila walam ye ki khiu haka bat kala pleu bat kala pleu tu gina duai ko try
nga aingo yame sa sisien pat ko try na makani kapor ka ba corridor ablay jung abang yang sa sisien pat haka kerteng ka jong me utry jungi Jesus Christ ban kren ka ktien ka jong me kanya ablay junga ban pelat ya ka kubor ka ban mebo haka dodot ka jonga try pat try nga duai ka ktien kan mino da ka bor maka ktien ka jong me ka kham dan bor bani kan nu ka white lam arliang serti ko troy ka ktien jome kan pentamai ka ktien jome kan penkendo ka ktien jome kan penkeladur ya ka wei ka mensim ka ba yosngo ha ka bor ka ba mentang yang ha ka syakri ka jome troy pensle yang ada ka bor o mensim ba khut jome ken ko troy ba ka wei pa ko ka kentien ko troy kan mi no ko troy da ka jing persat o mensim ba khut jome troy nga dan hang ni ko troy nga ai tino e ka mensim ya ka jing perkat jonga troy ya kan ni ka met jongar ko troy kum ka jing kenya ka ba em hakamat jome ka ba long ko troy ka jing mane ka ba kanjamel siem ka ba pensu bahaya me troy shim ko troy pendon kam yanga na ka benta ka kerteng ka jome troy balong ka jing kerku chaki riu khot ki jome kin ko troy balong ka jing kerku ko troy chaki breu ki ba mela thmu ban kerku ya ki kin ko pa a blenga ai tino ni ka por baro hakik ti ble ki ba dan bor ki jome troy men sim ba khot pensle yang aku mensim bakut pensyai bakaktin jom itu kan mino ko try bakin yo I ka jing I ka thamai ko try ka jing syai ka thamai ka nya blai jonga haka donut ka jong wei pa ko wei ba slowi kaktin ka jome mensim bakut me dan hakari ka jaka ban me le ki kam ki ba phla om dan kan ro bala ban khang ye me ba men trei da ka bor ka jome ban me tut ko try haka bor ka jome ka buram baro ngi aisha me ba me snow yangi haka kerteng u jisu aduai da ka jinget amen sa sisien pat ngan puli na ka ne ka ktien ka jong blai ka dkhot ka baar kini ki benta ki basharum kala ongte ka syakri jong me kam dan ai hayeng han rai tang ka Umphniang shikiu han rai tang ka Umphniang shikiu bar dkhot ka balai haki basadian to phliu hakita ki khiu baro ong usyakri ujong utrai bat kala pleu ong kaktien ka jong blai hakani ka benta kaktien ka jong blai nga ngis kem bun na preng jupi pitip ya kani ka jing tho ka bala tho hakaktien ka jong blai ba kadan ka wi ka riu kan thai ka badai ka tanga jong wei unong ya thu lupa ukhun jong kinong ya thu lupa uni utanga jong ka ulayap do bat kani kari kun thei kadan argut ki khun senrang bat kamat ye ki jing e ha ka jing im joka kum kari kun thei kamat ye ki jing yale ha ka jing im joka ba kam la shu dala di bani le ya kani ka thama ka ba ka ya kendu ha ka wi kasni kala perta shau niu breu ujong blai kala perta ban yo jing yarap kala lenyar pin yo I hang tu ken na du ka khat ka ban ningkong kak tien cu blai ka ong ba kala lenyar kala perta syau breu ujong blai namar balai ba don ka jik e ka bakrau hakan ni ka long yeng don ka jik e ka bakrau hakan ni ka long yeng kadado ba ka haban perta syau ni breu jong blai nang ta pa dia ka baar don ka jing yap haka yeng jongka utengah jongka ukurim jongka uba dei ken uba pendap ia kayin kasem uba iet e jongka uba sumar ya ka uba yada ya ka yen ka jongka mo uparlok jongka uba pikir ya ka yen ka sem uba kit kli ya ka yen ka sem ulai yap no ong ka tien ka jong blai nang ta pa dia don kata ka jing syaram ka ba hadu kata ken hakani ka yen jong ka ni ka rukun te ka adu ba kam la shu ban siu ya ka ni ka ram jongka don karam don ka jing syaram hakani ka yen ka jong ka ni ka rukun te yula si pisngap ini ka tien ka jong blai kalong kumju ka yeng ka sem ka jong piru ken don ka ram ka ba phimla ashu ban siu yula si dena ka daw jo ka jingpang yula si dena ka daw ba don ki khun ki ti la ni ukurim jong pi la ni ka kurim jong pi ki ba pen serwa ya ka kamai ka kaji ka jong pi don ka jik e haka liang ka yo ka kot haka jing ka jong pi kum balong haka ni ka riu kan thei nang ta ka basau don ka jing le ran haka ni ka yeng jong ka ni ka riu kan thei lalap ka jing le ran na ba kam la shu ban siu ni ka ram ki uni unong airam ulawan ban pering brau no ya baro ar ki khun serang jongka nomor kata ka dei
karukom hakipor ki ba menchwa balada kim la shu ban siu karam kila ken ban le kumta bat uni unok airam ula wan ban ring brau no ki khun joka bar on gut bat ngis kam kan ka por ka ba maka ka pat ka donut ka yam ka lenyar na lo bakla du no ya ukpa joka yeng lo bakla du no ya kurim joka ba ka it e balong ka jing kit kali ya ka yeng ka sem Henry menta ikum bahkan sadu no saya kini ki argut ki khun senrang jongka baron kadu kacing pat ka donut ka jongka lesi ka don ka por ka ba etam kat bandu iki khun kat ban pha ring brau ki khun kam dei ka basuk ngaru ngadi ka kemi ngadon ki khun watang ba ki pang malu malakat nu kacing pang nut kan nu tam ken ban ai no ya ki khun ki jongka sya kini ki nong wan ring brau kapan pat ya ka donut joka kapan luet ya ka donut ka jongka bat kasnule ran hadu kata ken ya kadi kejingjia haka yeng ka jongka bat haba kay kendu yo bri jo blay kala khot kala lenyar shu ban yetu shala shauni ucha kri jong trai bat uni ubri jong blay Elisha ong kaktien ka jong blay pet sekita ki jing ya syam jongka pet sekita ki jing ka yeng ka sem ka jongka reu kwa ban pen pai ya kani ka briu ya kani ka reu kan thai sha ki ki bakan jaman sim namar ka jing kam dei ki jongka do ka jing ka dei ken ki bakan jaman sim uni briu jong blai upen pai ya kani ka reu kan thai sha ki ki bakan jaman sim ukali ya ka padon ayu hayeng bagi ayu ayu blai bakani ka reu kan thai ken watla Hapreng jok jik jok jik em watla kadang hapreng jok jing le ran kadang jing pat lieng kadang hapreng jok jing syaram kadang hapreng jok jing yap kayeng ka sem joka ka jing kerdu hareken kadon ya kani ka bakan jaman sem ha kayeng ka joka bar kadon ya ka Umphniang ong ka tien jok blai ka ong hanrei tang ka Umphniang shikiu ai ngu yau blai ken ba kani ka riu kan thai kadang don ya kani ka Umphniang shikiu don ki start Bible ki ba ong ba kani ka Umphniang kam ni ka tu Umphniang ka ba ka pendon kam ban syat jiksat hari kani ka Umphniang ka ba bitor ret ba kisai pendon kam ka por ba utengah juga udang im ban penslet bat ngangis kam kani ka kun te kala bu no ka hakan dong ya kani ka Umphniang ka sko ba kani ka Umphniang kam don jing mentoy shu namar ba ukurim jongka ulayap no Barang senguk kemenang ni kan bahkan ni keriu kentai kelayo ya ke direction ya le ke jing betak na ubriu jong blai baru tahu ubriu jong blai uong ya kini ki kentien lau no pelit ya kata ke jing tap jong utau keu bat peleu ya kata ka Umphniang peleu ya kata Umphniang ai ba kata ka Umphniang kan tut peleu ya kata ka Umphniang bat ai ba kata ka Umphniang kan tut ong kaktien ka jong blai barga sngok kemana ni ka por ka bamta kani ka riu kentai klem ka jing penslem klem da perkat uang ayu ni ubri jong blai lesi ka bandai ka jing sngok bit ban le ka ba ubetha ban le pani ki kiu ki bathli na ki marjan marpaju kayu lesi ka ni ka jing le ka ba le bit hari kala pen ko ngui la di ka ktien ka jong blai kala lek ban lumlut kita ki kiu kan kenang ba kan yo ban lau ban plit kita ka jing tap jong tau bitor Umphniang ban the ban pleu ya kata ka Umphniang kenang ba kata ka Umphniang kan tuat ban ka bas ngutrat ka longken ban kat ba kadang pleu kat ba kata kadang pleu ka Umphniang ka tuat katut ka Umphniang kat ba kadang pleu ka Umphniang katut ban ai ngui blai baro ila pendap ya kita ki kiu ki bathli ha kata ka kamera ka jongka bar ke ga bale brio jong blai ula ai ka jing betha khilet dia ya kata ka Umphniang ka ba phadon bat siuno ya kata ka ram ka jongpa bat nang ta ba dia sa pendon kam ya kata ka basa ya kata ka langtam na ka menta ka yeng ka sem ka jongpa haba blai ukur khu yangi an ong ye piken baka don ke Batam ka ba overflow ka ba slay
Keba ong David ka kuri jonga ka selinga it ya kani ka dekat bat nganam kelan syu ya kani dekat lano ru ka kuri jonga ka selai haba utrai udan bat ni haba ka Umphniang ka tuid ka kuri jonga ka kuri jong pi kan selai kumba kala selai ha ka yeng jong kani ka rukun thai bat haba ka pentuid haba ka the ka peliu ya kani ka Umphniang bat ka tuid ka don ka kamba ha ka yeng ka jong pa ha ka yeng ka jong ka don ka kamba ha ka yeng jong kani ka rukun thai bakala ban siuno e kata karam bat kala lajdo nak ta kajing syak long merau kajing syak kit merau jong ni ki khon joka na balai bakani ka Umphniang ka batut kawan ra iki kamba ha ka long yeng ka long sem joka kawan ra iki kamba ha ka jigim ka jongka kawan ra iki kamba ha ki khon ki kti jongka haleluya haleluya abangi pipe biang syakani kajing ya tu kana jo kaktin ka joblay kapen kemen ya ka do jingi kap ai jing kermen yang iken hapdeng jong ki jing bapleng udon ublay ken ubakwa yangi bangin the bangin peliu ya kata ka Umphniang da ka jinget kanang bagi kamba kinja ha ka jing ka jongi ha ka yeng ka sem ka jongi ka ai kani ka Umphniang haka tien ka jong blai kam tam ka kitab ka barim ka Umphniang ken ka thau ya ka jing penslet ka kren ya ka jing penslet ikan mau haka kitab ka baningkong jong Samuel ka long ka bakhan reu ka dekat ka ba ningkong hang tu ublai ubetha ya u Samuel ubri jo blai ong pendap ya ka reng jong me da ka Umphniang bat kilek pendap ya kereng pendap ya kereng jomi ada ka Umphniang bat kilek wat nom let thali pendap ya kereng jomi ada ka Umphniang bat kilek ban pensle sim yau David ban pensle sim yau David bat ulalet bala pensle sim yau David haka dekat ka bakat lai pin yo ihang tu baka Bible ka ya thu sai hadien bala pensle yau David ong kak tien jong blai mensim utrai ula wanjur hau David mensim jong utrai ula wanjur hau David nado kata ka klimat bala pensle ya ka khli jo ula pensle ka ngit scam kat badang pensle ka tut kata ka Umphniang ka tut bat mensim jong blai yar bat wanjur hau David ong kak tien ka jong blai bat kani ka jing pensle kapen laken yau David baniat kat kum umensem bakhot jong blai baniat hakabor umensem bakhot bat kadi kala pen la yau ken bon long unong yalam ubaklanbor unong yalam ubadonbor kani kala pen la yau ken bon yo ya kata kajing ya selok ka jigi selah jong mensiam bakhot hadien bala pensle ya udah ka Umphniang ong kak tien ka jong blai bat kani ka bor mensiam bakhot kala penlong ya ukan unong yele ubajop mdei unong yele ubashten raka ya kasun mdei unong yele ubasha job hari unong yele ubajop ujob ya kathama ka wei hadien ka wei namar balai namar ba udap da ka bor mensim bakhot hadien bakata ka Umphniang ka tot halor jo ka don ka bor mensim bakhot dangi pai biang sakani ka jingya kren Elisha ubrio jo blai bat kani ka rukun thai hakiwi kentien ngala ban bu eka Elisha yula si ula ban ong sa ni ka rukun thai ban pai ka sa ka bakan jamesim ong ko ka rukun thai ko ka brio lada padan ka Umphniang balai pan kuslai lai ni ba padon ya kani ka Umphniang padon ya kani ka jing pensle padon ya kani ka bor mensim bakhot hari tang ka we ka ba padon kam ban le kalong plit no ya kata ka jing tap jong utau bilor nang ta dia peliu ya ka ai ba kani ka Umphniang kan tot wat sa ba kan ban bu ya ka hakendong hanrai ai ya ka ba kan tot kenang ba ki kamba kimja habaka Umphniang ka tuid habaka jing pensle ka tuid habaka mensim bakhot ju blai udon
upendap yang ingat orang pikan don ki kamba ki baja ha ka jing im ka jonga don ki kamba ki baja ha ka yeng ka jonga don ki kamba ki baja ha ka jing im ka jong pi don ki kamba ki baja ha ka yeng ka sem ka jong pi ki khon ki ti ki jong pi ki ba yeng ki ba sem ki jong pi banan orang pikan nomor ba ka bible ka krunshai ba ka ni ka jing pen sle ka pen kedia ya ki lengkor baman haleluya kani ka jing pensle kapan kedia ya kilingkor usaitan onga ketien ka jong blai naga kitab Isaya kalnong ba shipau ka dukhat ka ba arpunyo Isaya kalnong ba shipau ka dukhat ka ba arpunyo to ini puli bat nga ti ha kata kasngi ka jingkit jong u kan latno na ka terpeng jong me bat kalingkor jong u kamut kalingkor jong nong shun na ka rendang jong me bat on penjatno ya kalingkor namar kata kajing pensle on penjatno ya kata kelingkor namar kata kajing pensle on kaktien ka jong blai lada kajing pensle katut ha kajing im ka jong pi ka ei kelingkor ka balaban bat ka balaban ban khia ya kajing im jong pi ya kajing im ka jonga hato laban khia pi da kanu kanu kelingkor yo lesi ka kelingkor jo kajing pang ka balabat ipi da kata kisnem la kata ki benai kani ka jing pang kala ban kiai pi kala te ye pi lesi ka jing duk ka jing syaram pim la asyu ban siu karam kadang ka jing jenjar ka liang ka yok ka kot ka kamai ka kaji mdan jing kurku ha ka kamai ka kaji ha ka yok ka kot ha ka yeng ka sem ka jong pi piling a pi yam pilin jar pim yo thia pim yo dem kadang ka jing ka bakrau ha ka yeng jong pi lesi kata ka lingkor kala ban diking ya pi ki bala pedang yo try ki bala nget ya ka kerteng jong Jesu lesi kadang kata ki jing mlian ki basniu ki balong kun ka lingkor ka ba ban khia ya pi pimla aban syakri lai luat yo try makadang ka lingkor ka jong baman kun ba ong ka tin ka jong blai kata ka pop ka ba chai sno happy ong ka tin jong blai bread no ya ka bread no ya kata bat ka jing pensle ka jong mensim ba khot ngan ong ye pi kan pen kedia ya kata ka lingkor lesi pi juben nyau hala di simet pi ong lanu ken kani ka jing mlien basniu kan ria nanga lanu ken kani ka pop ka baca sno ranjan hanga kum ubanget kum kebanget kan let no nanga kadi mentaken haba pi airat bakani ka umphniang kan tuid bat ban pendap ye pi da ka bor mensim bakut on pendap ya pi da ka bor mensim bakut lesi kadang ka jing kelumar ka jing leranya ka yeng sem ka jong pi pi don kam ya ka jing start ka jong blai ka bible ba ka ong ha ka shithi ka baning kong jong Yohanes kal nong ka ba ar ka ka ba ar penyo ba kata ka jing pensle ka ba don happy ka ba don hangi kata kan hikai ya pi ya ki aka baro ki ba pi kendu man la kasngi kata ka jing im ka ba man la kasngi ka ba om dan menu kan bala aban hikai yangi om dan menu baken bala aban hikai ya pi kata ka jing pensle ka ba dan api kata ka bor jong mensim ba khut ka ba ki api ka ba tut api kata kan hikai ya pi ya ki ba kraw bat kata kon ra ya ka jing job ha ka yeng ka sem jo pi ha ka jing im jong pi shimet la pilong samla la pilong urang ba ka long kemi nong ye pi ni ka bor ka bamta kata ka jing pensle ka ba tut kata ka bor mensim ba khut ka ba trei ka jing ba jo pi kata ka non ra ya ka jing job ha ka jing im jo pi kumba ka ai jing job ya us im David bagi skutan na ru ba ka tin ka jong blai ka ong ka sam ka ba sis pa lai pulai ba kata ka jing pensle namar ka jing long ka wei kadang ka jing pensle ka ba tut akirim yang jan ki jong aran ka tut ya ki nyu temo jong aran ka tut baru sir niang but habakani ka jing pensle ka tut habakani ka umphniang ka tut no piken utrai un hukum ya ka jing kerku haleluya haleluya ila sidan na prenjepi ni ka program takidan ki long ying long sam ki bapat ki bapra kamdan ka jing teli kamdan ka jing long kawai hari ka bible ka ong kat nu ka long ka bah ka ba internet habaki long ying ki long sam habaki khun ki jong blai ki long lang kawai ki dai jing mut chikurim ki dai jing mut ki khun ki ti bat hangta kamdan ka jing pensle ka long gum ka jing pensle ka ba sle ka ba tut bat hangta ken ublai un hukum ya ki jing kerkul ada ka ying ka sam jong pi ka pat ka pra kamdan ka jing teli ong pi one how Jesus one hakjat ka ding phna ka jong Jesus but long kawai hakmat jong blai one pendem lut bat pinyo iken mau try un hukum ya ka jing kerku ha ka yeng ka sem ka jong pi ka yeng ka jong pi kan lat na ki jing le ran kan lat
nak jing long merau, nak jing chat te merau. Le sidon ki kun jo pi ki ba chat te merau ka kiat, ki ba chat te merau how drugs, ki ba chat te merau ki jing lien ki ba sniu pi kuslai pi ut, anong ge pi ken wan lang ha jing long kawai men sim ba kula ka dei fi shikurim wan lang bat pinya I ken bo try un hukum ya ka jing kerku. Bat kata ka jing long kawai ka pi kalong ka jing pensle ka batut, bat kan don ka kamba ka banja mentah ha ka yeng ka sem ka jong pi. Mentah ngako ban bu ye pi hadin mengi keren sepangan ni kejing pensle ke batut. Mo ka Umphniang ke batut. Ngaku ban bu arteli kejing keli hakani ka sngi ka bamentan nam tajong pi baro ki bayo sngo ya kani ka tien jo blai. Hato don ne em ka Umphniang haka yeng jong pi. Hato don ne em ka Umphniang haka jikim ka jong pi. Ngi ai ngo yo blai na mar kani ka riu kentai ka badon ya kani ka Umphniang wala ka bu Sekendong henry kadang don ya ka jinglong mensim. Kadang don ya ki eki bakan jam mensim, kadang don ya ka ni ka Umphniang. Baladang ilong ki Kristan ken ki bam don ya ka Umphniang, ki bam don ya ka jing pensle, ki bam don ya ka bor mensim bakut ka jik im Kristan jungi kalong ka basang sot. Kalong ka basang sot namar balai bau Jisu uong ki tu ki theisat ti ki ba biet uong. Ngam itu ya pi. Ngam itu ya pi kila up ya ka jingwan jong nonglet kurim henry habau nonglet kurim uwan uong ki ngam itu ya pi namar balai ba ka daw kalong ba kim don ya ka Umphniang kim don ya ka bor mensim bakut bar ka bible ka ong sisu tang kita ki balaya lam do mensim bakut ken kilong ki kun jong blai om don kita mde kita ki badan kerteng haka niam. Mde kita ki badan kerteng haka balang. La kalong ka balang ka jongi. La kalong haka balang kiwi pat ki balang situlip ka pertai. Om tang bangi don kerteng haka balang ka jong pi. Ngin yo bani kendu ya nonglet kurim. Amar tang kita ken ki bayalam ki balayalam daw mensim ba ku joblay kilong ki kun joblay baru Jisu uong ken wan banrung sa kata ka yeng jo ka jing kawai jong unong let kurim berkini yo bani share baru Jisu ki bani bentai kata ka jikmen kata ka jikim jo ka beneng tang kita ki balayalam daw mensim ba ku joblay susu ka bas ngusir kai kalong hak kitab jing penpau ka Bible ka ong hang tu ken ya ka wi ka balang lodi kaya kaba om shit ruem kriat ruem ka syusat ong gaktian joblay nambar bapa syusat shit ruem kriat ruem ngan preno ya pa sangap si kajing sngo susat kajing sngo le no ei kata kajing long Kristan arangim don ya ka bor mensim bakut larangi syusat ngim don ya ka ding ka jong ublay ngim don ya ka ding mensim bakut kajing syakal jungi kalong plem supen buat breu ngan ong piken kam dondor kam mentoy le no ei nambar bakas ni ka bakat do Jisu ong ngan preno ya pa ong utrai but hari ka por ka bamenta ko ki ba i jo nga khot epi wan shau Jisu long ki Kristan ki badap da ka bor mensim bakut compare hang no fidon mentar hakat bang nang kan ki ka tin joblay kan ba pinang snap ini ka tin joblay kadan ka bor mensim bakut ka batray dan pri kiba pat ka donut piam pilendar kata dia kajing tray kajing wanjugo kajong mensim bakut bar nga pelai lut ya ka bor mensim bakut haka kerteng ka tiang tam kajong try jungi Jesus Christ kajing tray ka barakba kalong haki yeng kisam bar kita baru kiba sngo ya ni ka tin ka joblay kiba pat mat ka bor mensim bakut kin mat hari ka por ka bamenta kin mat nga release nga pelai lut ya ka bor mensim bakut haka kerteng kajong Jesus namar om dan ken ko try ya me ban kang ba mentray om dan ken ro ya me mensim bakut ba mentray metray haka bor ka phala ka jome yo le sia ka di ka por ka ba menta pi jubab halade fi ong hot kala judan ka por bangal amat yo mensim bakut ngal ayam ngal lenyar kamat jublay ngal dem ko siu ngal klan hamadan le sedan na prenje pi lai i jing tu pau ki ba ken jabneng nantai le sedan na prenje pi ki ba kran ki thlit jong ka beneng le sedan na prenje pi ki pila amar ki ba pla ki ba mayan ki ba ken jablay but piang hoot keladan ke sengi ke bang amat keladan ki snem ki bang ayat kat kum mensim ba ku jublay ngalayo ai kajing selok kajing sela kajong mensim ba ku jublay haringa ong e pi ki si bamta pentikna mentakas ni ba kata ka Umphniang mensim bakut kadang tut nyem ha ka jikim ka jong pi kadang tut nyem ha ka jikim ka jong pi larangi ni phai bat ngaken sha ka jingim ka jong wei ubriu bala tho ha ka tien ka jong blay
ka jing im jong Samson uni udiu nasar jong blei bun apne jo pipitip ikata but lapen udan ni ka jing pensle jong umensim bakhut ong ga ktien ka jong blei but haba ka bor ka jong blei ka wan hau ka bor umensim bakhut ka wan hau ukat wat yo singken kumbakak ye kun belang ong ka ktien ka jong blei hadu kata ka bor ka ba pala umensim bakhut ka turai ha ka jing im jong uni ubriu nang tapade haba umensim jong blei uwan jur ha ka jing im ka jong u ngan ong ye piken ura ha ki terpeng ki jong u ya ka kerdop jo ka chnong gasa tangda iwish iang upenyap lagi hajar ki brio ki dongshun ki Filistia berkai ka baca haba ka bor ka jong ublei ken kam don shu bat u haba ka bor ka jong ublei ka kenria na u uong ngan haga kitab nong bishar kalenong kaba kan reu kadkhot kaba arpau nong bishar kan reu arpau ula khite jot ula khijot na kaba yothia bat ula ong ngan mi sabar kumba menshua ngan mi sabar kumba menshua bat ngan kenter yeladi kumba ngajule hakipor kiba menshua hanrai umtip baka bor ka jong blei kala kenria no na u umtip baka ta ka jing pensle ka klem tu chu ha ka jing im ka jong u bat kei ka ba sangsat kalong ken namar ba kamdon chu ka bor ka jong blei uni ula syajab haki Filistia ki nongshun ki jong u bat lapen le ranya u yula sifikli ki kajikli balai ki ngashakri u blei ngadan hapre jo ka jing le ran ngadan hapre jo ka ram ngadan hapre jo ka jing pang ngadan hapre jo ka jing le kayin ka sem junga ka le ran yula se pia bat kali kumta ngalong Kristen regi dan ka jing le ran ya kayin ka jonga dan ka jing long braw ka yin ka jonga Saitan atak ka yin ka jonga kadaw ka long bang yo ikat kum Samson ka long ba la kenriano kata kabor ka jong mensim bakhut naka jing im jong Samson bat la penle ran ya ka jing im ju hakhamat jong kinong shun bangan ong pi ko ki parlok ki ba iet balinga keren balinga wan ra ya ka di ka tien ka joblei namar ba mangahiru ken ada mat ya kata ka jing ya lenti ba ngamtip ba kabor ka joblei kala kenriano nanga kidan kisnem habang akan mau ya ka ken ngada tikina bah mentah ba arsnem ngayat ngam sngutho baka bor ka jong mensi ma ko jublai kala kenria nanga ngawan cikijing seng ngale ikijing syakri hoot kadon kijing tre ka jong blai bang yama sakri kam don kata ka bor ka batut ka bor mensi ma ko ka baturi ki kamba ka bale ki kam ki dakla ngam don bor syu kumba ki por ki badang samla ha ka por badang pediang ning kong yu jisu ngastu ka don ka bor kadang kabor barang aingo ya ublei ken ba ublei e yang ngahangta kadang kapor kaba ngamju lasyu ban yam ngamju lasyu ban luet kani ka donut habang mani ya utrai namar balai bakala kani ka donut kalom ka dausra dan syu kata kajing sngo mo kata kajing sngo keduk ha ka donut namar bakal longkum ka dausra kani ka donut harai ngam sngo tho ya kata Ringa aingo ya ublei ken ba utrai unam penlip ya utau saihon ubadang sa tedem. Amen. Utrai unam penlip ya utau saihon ubadang sa tedem. Ngasdang biang ban penme ya utau saihon ubadang sa tedem. Ngasdang biang ban penme ya utau saihon ubadang sa tedem. Nabang ngasngutu ngadan apriang cakajik ngap mare syani ngamare syatai ban wat ikajing yarap. Ngakeno ya kani ngakeno ya katai ken hapreng jo kajing syem kajing kendo kajing kum ka Kristen kum ka nongbut ka jong Jisu kum ka syakri ka jong trai hanrei ngam syem la tip ken kum balong Samson bakata ka bor jong mensi makhut kala ken ria nanga habakadan ka ding ka jong blengan ong ipiken usaitan umnut bantur umnut dalile bantur sya kajing im ka jong pi umnut dalile bantur sya yeng ka sem ka jong pi sya ki khun ka jong pi ma blai bakadon ka ding ka jong ublai haleluya habakadeng habakad ding ka jong mensi makut ka me ngan ong ipiken ka jing pang kamla ban yeng ka jing duk kamla ban yeng kibor usaitan kimla ban yeng persya yengi namar balai baswa bon soitan un atak un her thamaya pi un her thamaya ka yeng ka sem jopi ublei ada biya thuk lupai pi nas dang akut pi shudu mok u ula ken ria
na pi. Maka Bible ko ong to be yu soitan don pet yap na pi. Bat balai ngau ngum tan ba ngasu tu kan ba habang adon ya ka bor men sima khut. Habang kata ka jing pensle ka tut ha ka jing ka jonga. Ngam siap tiang. Ngam siap tiang. Namar balai ba utrai uya thu. Yaki plan jo soitan pangila tip lupa. Bat isu dumak yo soitan naka jing ka jing isu dumak yo soitan naka yeng ka sam jing isu dumak yo soitan naka kam ka jam jing naka business ka jing parang ong ipiken u soitan u hap ban pet yap nama utieng ya ka bor ka jang ublay. Hallelujah. Hallelujah. Nga aingu ya ublay ken ba utrai ya rap inga ban pen mepat ya kata kading jong tau saihon u balasa tedem u badang sa tedem. Aingu you blay, let's say piru ni kapor ka bamanta, pisko ba umdan borsho ban duway, umdan borsho ban kran ni kaktian ka jong blay, umdan borsho ban ye le ki jing umdan borsho ban ye le thama persya yo soitan, namar balay ba kabor kala nang ragat no, kata ka jing tuid jong Umphniang kala nang ragat no, pila ban don ka Umphniang re kala ragat no dengan ong ipiken, hani ka sini bamanta, wat nom sanya hakaba mensyua kumba ong Samson ngan yang kumba mensyuang kan tera dia mdai ka ba mensyua ko ki ba iet ki jong trai mdai ka ba menin mdai ka ba menne ka ba mentah ai ba ka ni ka Umphniang ka jing pensle men sima khut ka bor ka ding men sima khut kan tut ha ka jing im ka jong pi bat pin yo i ki kamba pin yo i ki dakla bat jubab ya ki jing baro jong ka jing im ka jong pi. Ai ba kata ka Umphniang kan tuid. Ai ba kata ka Umphniang kan tuid. Pliet no e kata ka jing tap. Pliet no pen me e ta ka ding ka badon ha ka jing im ka jong pi. Pliet no bat ai ba ka ni ka Umphniang kan tuid namar ba ka Umphniang kan tuid. Ka don ka jing kerku, ka don ka jing pen kedano e kilingkor baro, ka don ken ki kamba bat ki dakla. Ai ba kata ka Umphniang kan tuid. Da ka ba file kum no, da ka ba pi pen ko ngui la di ha ka ketien ka jong ublay kumba ka pen ko ngu ka ni ka riu kan taken yo shakri yo try da ka ba kawan ra no ita ki kiu ki batli bat ka peliu ya kata Umphniang ha kita ki kiu ki batli ban pendap kanang ban ya shem ken ya ka jing ka jongka ban solve ya ka problem ka jongka barangan oi pi ni ka por ka bamta ai baka ni ka Umphniang kan tuid da ka ba pi ko ngu ban le ya ka ka ba ublay ukwa ya pi ban le. Ila si ublay kwa ya pi ba pin duai pin i ba ka Umphniang kan tuid. Ila si ublay kwa ya pi kan ba pin nang ruai ban yaro ban mani ya ka kerteng ka jong la kalong ba menta fim yo lat namar bam dan jiseng ruai yaro mani yo try haki yeng gisem jo pi marwai ha jing thia hakam ra thia marwai ha ka kendong fila ban mani yo try ban krau yo try ba pin i kan ba ka Umphniang kan tuid. Ila si u try kwa ya pi kan ba pin im ka jing im ka ba khut ara ong pi le ya kata im ya ka jing im ka ba khut bat pin yo iken ba ka ni ka Umphniang ka tot ka den ka kamba ka ba krau ka ba tray ha ka jing im ka jong pi ila si ken u try u kwa pi ba pin le ki jing le isen e ken ki brio ki ba duk ki brio ki ba janjar ki temen ki kro ila si ki brio ki ba pi yo i ka don ka do tu pi u blei u bu ka don tu pi ban le isen e fila ban kender saki ban ngets kem ba ka don ka Umphniang ka ba tot kan tuid gaya snow ya ka bor ka jong blay kat banang kren ya ka ni ka ketien ka jong blay on pendep ha ka jing im jong pi ha ka ni ka sngi ka bamenta ila si u try u kwa ya pi ken ba pin ai cha ka kam ka jong blay pila ban ong ke ya ka ni ka sngi ka bamenta ngim jule jiseng kum nungin ai cha ka kam jong blay pila ban ai cha ka kam ka jong try wat nam benut ai cha ka kam ka jong try bat ka Umphniang kan tuid cha ka yeng ka jong pi ai klem benut le ya kata ka bau try ukwa ya pi ban le le si dana pleng je pi di ka por ka bamenta pimpat padiang yo Jisu pitip cepang Jisu ni pimpat aja kai u haka do nut ka jong pi pila ban khot ya ung Jisu wan haka do nut ka jonga long ma me utrai jonga map no yanga sat yanga da ka snam ka jome penlong khot yanga padangan ong ya pi apa pi duai ya di ka jing duai utrai un bentuit ya kata ka Umphniang ka jing pensle ha ka jing jo pi pin mat i kamba bat kita khala ha ka ni ka por ka bamanta utrai un le ki kam ki ba plaken hang no ka bibidon ngapalai luit ini ka bor men sima khut ha ka kerteng ka jong trai jungi u Jesus Christ ngi ban duai
Kopa nga aingo ia me ko try sa sisien pat na man kaktien ka jo ublay ka bala plat no ken kopa. Menang ublay ba kraw, ublay ba donbor, dan ken ro ablay. Dan dan put ko try ban penpep ia me ba mentray pada hari kapor nga release nga palat lut ya ka jing tray sima kuat haway pa kuy ba snow ya kaktien ka jo ublay. Ai ba ka bor sima kuat kan tut ha ka jing im ka jongki ta ding sima kuat kan me kan klang bagi taki lengkor jong baman kin keng kin kedia hari ka por ka bamta kin jing melian bas niu kin keng no kini kin lengkor kani ka pop ka basat sno aki bangit kata kalau man kedia no hari ka por ka benta da ka bor sima kuat mdela shai mentah ngapala luat ya ka bor sima kuat ka bantut haki yingisem par ka dan ka kamba ka batrei ka kamba ka bashimno ya ka taka jingleran ka bashimno ya ka taka jing ka bashimno ya ka taka jingyap ka bashimno ya ka taka jingpang na way pa ka way ki ba sngo ya ka tien ka juble ko try na kar khuye ki brio jame agar kuru itu baru kibala pediang yame kumunong penim jongki hagaring kasngi bamta bat scam ki ko try able jonga sat ikir ka snam ka jame perlong iki ki khun ki jame try bakin yo benta ko try hagat ka jing shong kurim ko try ka ba mami ko try me pen kre ko try namta kita baru kiba iet kiba pediang yame ko try able ngin nam long kita ke kristan kiba shus at kiba men sa prino haringin dap daka ding ngin dap daka bor sema kuat jame bau syaitan umla ban yang watang hajan jengi ko try mabingi dap daka bor ka jame but try Jesu kumbaga dika bor sema kuat ka tuat au David ka penlong ya unong ya lam bastard unong ya lam uba klanbor uba donbor unong ya lam uba job thma able unong ya le uba job ko try penlong ya ngi penlong ya ki brio jame kum takenya able junga kum bakin ko try kata ka bor sima kuat ka wan hu Samson ber ule ki kam ki ba kraw ko try ban pendan burame ka kerteng ka jame kum ta try I can long bat ngi ko try ngi ai go yo ble ngi ai go ime ko pa ba mem pen lipno eta ka ding able jonga yo to sai hon badang sa tadem able jonga wat hu Samson hagaba klimat ka bakadu me ai u ya ka jingjap ko ble sibon ko try nga ai sheme ya ka buram ka jingu ka jing yaro baro ba me snow ya ki jing dwai jingi ba me ker khu yangi haga kerteng ka jong Jesu bana nasar ngi dwai ngi ai ngo e kini baro amen.